Keteng jonga kadai sekat ngai tu sei hijisha keteng bisisa jonga kadai James serang mupat ban hikai hapo St. Anthony's Primary School Peninsula. Te kanu bersekian namka jonga bang yok ikan kalan mentaka sengi ban ya join lang lani ban simen tarang ha ni gijing penkuj pensubaya kamariang bat kani kan hun. Ngadu menusuk la bunsin la sekun ya sen ni seng. Den rai gabun ki khap ngam juk khamlaj te hakani klimat ka pemerintah hakani ka sengi ngadap syara ka mensem ka basmuk man hadu kata-kata ban yasna tilang ban longkum kan uksa na menta jeng ki wei pat ru hakaba kamtam haka perthai ka pemerintah kat nu ngidan kam syai ka ni ka jingkhut kamtam ka leng juk mariang haka bang yo i kat syabang let niwan haki wa ki haki klau ki betap ladap tang ki jaklia sudah ki bela penjaklia daki nonglik piknik ki nonglik kai ki nonglik syang pat kumta teter wat teng ru ki nong syongkai haki tu ki jaka te kani kadai ka nuksa na bunta jeng ki wei pat perlok ki bapek ka ni ka piu menta tapi soha hap lech ki nu jaka panong ka pikir ban lekhut lum yak jakli jaklaj na ka bapi pendon kam ra ki siyeng bat bret bahaya ki hak jaka ki ba mapi ha ban bret kam tam ba menta ki sinong ki thau judan ka VEC ka bapek yak ni ka khuit ka suba ki don ki jaka ki bala bret kerpang ki nyut ke sngobha ban lum yak nyut ban nom bret ki jaka ba syongkai ki jaka ba pilih bam khana re ban ra siyeng ban bret pat yaki ki jaka ki bala bu kerpang na benta ban bret yaki te kalong lukas komen na benta jonga ban join lang kan grup benta sini kamtam ki babun ki hang ni ki habrit ki degi kena school barim ki jonga te kan nga sukmen ban ya trailang baki ya se kalong kaduksa na benta jonga ban but yaki umdai syuba ki habut na benta jonga ndrai dai manga babut ya kaduksa ka jongki kumlei shibun